jumpa di Fibro session 4 kijim tip nam ta kubar laj kam kidon kikam ke belaj hapo ka office intelligence bureau te shua bangan batai shai beni bahai kini kijindon kam hawai de berkane teng kwa shua ban ong ta kane ka wai ma pide ban page shua ga video hadu ka bakut nomor ngan batai detail bah te sa komen omdei ban shu komen shua 4 page ka video kwa ban tip no te page shua nganom juba be eru em nomor bang athaj bah kibun bah komen ngada batai po video kinang kali biang ga ju biang te kidon biang segitu kiba shu komen chipang kata ka reservation policy berkane ka jing pelat kam ko jonga te kata ka reservation policy berkane ka jing pelat kam jonga kamya de link ye te shua wa few one komen wat jing tip shua e kane ka pelat kam manga berkata ka reservation policy hatu ka de link nam te wat nom one komen e ka penpau ka jing bit ka jong phi ba phim tip e Pisuan komen be oh balai pipin wi kam ba kanang don ka je reservation poli te shua ba phim wan komen te wat jing tip shwai kita gai te shua ban tegen yat nyo shpangane te gidon ki post ki bala japo ka intelligence bureau ministry of home affairs government of india te gene ki post kede jonga junior intelligence officer grade 2 technical examination 2023 te manu bala ban apply kini ki jinon kam baro ki bede berkane ngan sabatai lut detail lut baro te ya kaling ban apply ru ngan bu hapo description nama lada village hapo ka website nyokane ka MHA ka khamjanjar bhai pi ban copy ya kaling mat ban page ya ka ban register te ngan sabu hapo description sa klik nang tu sa register lada pi kwa mo te shua ban post kata phi ban page shua kini video hado ka bakut ki jinon kam te ka karteng juga post ke junior intelligence officer grade 2 technical examination 2023 te description of post ka pay skill kadai kanu no itu juga ketulok kadai kasdang arpsan hajar san spa hadu prap ko hajar te kane ka arpsan hajar plus biang sa ka allowance maybe kan post ki life hope plus life hajar plus mo gen kidon di allowance ka jong kita giwe te kanu tuli ki number of vacancy mo ki number of vacancy ka total ka don new spa khandai punyo tali baro all over india te ka UR kadon lais pa ar pusan tali pos EWS nyop khandai OBC don ar spa khatsan SC don spa khandai ST don san po khandai tali te san khandai bat lais pa ar pusan phila bani compete tang ka UR kategori bade ka ST kategori ka bade ka jongi te kibakwa ban apply kane khabani le bahai exam omdei bang ban shio bai ban apply mo te mono bayo ban apply mo qualification essential qualification fide ban pass ka diploma in engineering in the field of electronic and telecommunication communication or electrical and electronic or information technology or computer science kumta te kine ki we pat kata ka ban kong mo te lada phim pat pass kita kidon ski pat bachelor degree kibala dep ya ka degree mono bayo ban apply te hangne ki ong ba bachelor degree in science tang bele science with electronic ki bashim ya ka BSc electronics lane BSc computer science lane BSc physics lane BSc mathematics from a government recognized institute kumut ba tangine BSc physics BSc mathematics BSc electronic BSc computer science Mutai BSc computer science BSc electronics kini kila amnyo bele degree mo te bele diploma kita ya jorong kila de begyo ta or bachelor degree in computer application from a government recognized university institute tang kita ki bayo ban apply kumur ki BA ki nomla ban yo ban apply ki BSc chemistry ki nomyo ki botany ki bro ki nomyo tang ki nehi ki bala ban yo ban apply ya kini ki post jongka intelligence bureau mo officer grade ta ka age limit nam ta kine ka age limit kadai khatpra hadu ar punyo snem hangnel ai tangba nam taki SC ST ka relaxable up to 5 years tekan long no hadu life for hours nem khatpra hadu life for hours nem terada pinang eligible pila ban apply kan mau ada pinang la eligible hadu life pinang don hapo ka life hours nem pinang la ban apply nam ta kini ki post kepada hapo intelligence bureau teka center kadon em Shillong center is in Meghalaya kadon hapo Shillong ka center ban exam kadon Shillong te okay te ladap nang ta ki biang gi jinon kam nam ta kane ka scheme of examination ki wan kumno ka e kadon kan tier exam to ka exam kadon kumba lai teli ki tier kan wan shwa ka tier 1 habane le exam MCQ question kadai 6 marks
lada pi qualify pin poi ka tier 2 kan dei ka skill test kin ai maki kat kum ka jinga dei berkata ka exam pat ka basa balai ka dei ka interview lene personality test pia pas jua ka wei ka sami list pas bar sami list kum ta ter ma kan ma vai kata tier 1 tier 2 and tier 3 ya kan dei ka email ro ya kan dei ka pdf ro pila ban yo na poka website mha.gov.in sabu apa description ro ya kata desa check pada te nam ta ka last date nam taban registration ma kane ka notification kelame na do lai tarik jong manai Jun araja apply bat kan kut how apply tarik jong manai Jun araja apply ki buka ban tap hi ban tap no anu mentan namar rapo hadu last date kan don ka jing thut ka website nya kumno te phim lap na apply shu te sa apply no kan kut apply tarik jong manai Jun araja apply te ka payment kan mau ka payment ka dekat no nakam ta kiwe kategori ka debet sanspa marwe nakam ta ki SC/ST nam ta ikan thei baro kan debet sauspa sanpo mau ka we post kai sauspa sanpo ada pisngo bakal arame na apply la pisngo kanang biang sa apply mau sauspa sanpo ringka nam ta ki SC/ST ka bai apply ya ka link ban apply ru ngasabu description ta ban siu ru phila ban siu online debit card UPI net banking any phila ban siu lane phila ban la phimnang ban siu kita phila ban siu lingba ka chalan hapo SBI kata ka de offline phable hapo SBI pan ne ka chalan sa siu lingba ka chalan hapo ya kan ne kan sala te nakamanta ban apply ka link an bu hapo te phin sala ban apply phi play ba ka link ara phim pat de ban register show ala de tada kan mau ban bu i password i jinon kam yo hadin phim kan mau shu register show nga thrai phinang hi ban register te register pendap gi detail barok gede non kam bapan sa siu pada halas ada phimnang man pendap ban register nei le chapo cyber pha eki ban le ban pendap kita gi barok non kam anom la ban pen batai lo de phi nam ta ban pendap online ro ban le kum tam tar ngom la ban pendap mo ada phimnang ban le hi phiap le chapo cyber nomor la le na phone ru la da phi pendap na phone ru la hi tama phiap nang pada mo mat phiap edit ye kadur phiap edit ye barok te ka simpor la phimnang man hab don batai am la shu ban pen batai te ye gitu ibom nang phiap le be chapo cyber sapa tap ya kan ni ka link la bu hang ne la da phim nang check na videos ong page kan ne ka link shim ya kata ka link klik nang ta kan page ka video klik itu ka link sapa apply kan la da kim nang mario kidon gibun ma mo gi cyber ki mam nang ro te takadaw mo ba ka ban page ya ka link ban apply te ka dai saus pa san pho ra kan mau mo ka bai registration ka saus pa san pho ki bel long ban apply ke badai diploma in engineering in electronic in communication kum ta tar but ki balai degree badai bachelor degree in BSc electronic BSc mathematics physics computer science lane computer application kita ki bala ban apply te ngatrai tang itu hi phila shai bha nadam pat shai bha sa comment no sa comment ngasa spen batai ki ba ki comment ki badai ba kane ka jing klik jong phi ki bai ha ban comment ngasa reply Etang ini kita kulai